khun jong ka Mairang lane ka Mawkyrwat phin ym sah khun suet shuh. Ngin don lang bad phi. Te kumjuh ngi pdiang ryngkat khamtam ïa ki nongkyrshan burom jong phi baroh khoit. Ngi lah ban ong ka block jong phi baroh kawei baroh lai ngut. Khlem da ïohi jngai jong u rangbah, nga tharai phim nud ban marwei sha ka party ka jong ngi. Kane ka dei sha ngi ki leaders. Ym lei lei ngi ïa shoh ha por election, hynrei dep election ngi long kumne. That is the politics. Don kiba ong the calculator of a politician is very different, not the same calculator. The politician calculator is 2 plus 2 is equal 5, not 4. Kane ka dei shisha. Te nga ai khublei ïa baroh, khamtam phi lai ngut bad ki nongkyrshan ki jong phi. Ngam kwah ban kren slem. Namar ki rangbah baroh ki don lang hangne. Nga sngewthuh lada ngin jied katei wei wei ka bam ïa ka por. Hangne nga pynpaw ka sngewkmen haduh katta katta. Kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi kum ki rangbah kiba dang shu pynïasoh mynta ka sngi. Please remember, in NPP, this party is very, very different from the other political party. Ha kane ka party, ym don Mister A, Mister B, Mister C, we are one. Under leadership of Sir Conrad K Sangma, the national president, and Sir Prestone, the state president, we are one. No Ma Sngewbha, no Prestone, no Conrad. It's you who make us here. Te mynta kawei ka, sa kawei ka thong ngin ïa duh thiah baroh, kumno pynjop ïa i candidate don burom jong ngi. Namar ym ju kren slem ha kano kano meeting, hynrei ngi ïohi kawei na ka dei longkmie kaba trei shitom bha kum ka politician. Ba la long minister, la jop lai saw sien. Ym donkam ban batai ïa ka kam jong ngi. Hynrei ka kamram jong ngi mynta kum ka party ban trei shitom ba ngin pynjop don burom ïa i. Ym lei lei wat duh jingkyrmen, phi peit man ka sngi ha social media. Ki kynthoh ïa ka NPP baroh baroh. Tang ngi pat ngi pdiang briew man la ka sngi. Kiwei kiwei ki ju leh, kumne ju leh em. Kiwei dang long man ka sngi shu shah phet beit. Shu ïoh uta u la phet, uta u la phet. Katba ngi, ngi pdiang man la ka sngi beit. Kane ka proof that ka party jong ngi mynta la pdiang ha man i corner jong ka state ka jong ngi. Wat duh jingkyrmen. We are here to protect you. You are there to protect the party. Namar lym don kiba kren beit, ngi ruh kum ki nongtrei tharai ngim tieng sar. Lada bud don tang ka jingïaroh suda ngi lah ban khloo, ngi lah ban sarong, ngi lah ban jot. Hangne kat dang don kiba complain, hangta ngi dang khlaiñ ban pyntreikam, ban pynkhlaiñ ïa ka party ka jong ngi. Te tang na kine ki ktien ngam kren slem re, namar dang don sa ar ki rangbah, ka por ka la ïaid. Khublei shibun khamtam shi hajar nguh ïa phi ki nongbud, ki nongsynman jong ngi lai ki rangbah. Ka jingwan ka jong phi mynne, kane dei ka great sign na ka bynta kane ka Lok Sabha election. Ngin tam na ka vote jong phi lah biang, ym kwah tam bun re. 19,000 ka jong Bah Marwei sa lah bun bah tang kata ruh. Hynrei tang kawei, ngim dei ban sngew sarong, ngi dei ban trei shitom. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.